Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pibaro impiang sabai pisha ka batisi TV berkumju shiki KHUBOR kimat. Gini pasha ni kon shap shiki KHUBOR na KYLLENG ki benta jong ka JYLLA. Uwe urang ba uba sanposam karta ula doe yala ka jong ka jingim hadien bola shat tenra ha ko we katrok ka bala pinher step ha bat pet krat bang hadien kini ka jingja. Kani kalaja ha ka por hinyo shteng janmien ha surok ba National Highway 6 ha ka shtong mau kapya nongpo Riboy District bat yaw ni urang ba lai thu kerteng kum uba Christopher Dingdo. Menteri Ketnat Yelek Kai Kesor Ka JYLLA uba Wilan Wiki Shilla ha ka arpenyo tri JYLLIEW asa pun riu ula pelai pat ba ya ka souvenir halor ka jingdap sanpo snem jong ka umpling sports club ha ka jingalang ka balalong haying dorbar hall shnong umpling. Kum shibenta ka jing pendrekam ya ka special intensive revision da ka jingtha jong ka election commission of India ki bor sanshar jong ka East Khasi district ha ka arp kana tri JYLLIEW asa pun riu kila kentu yi ki pat ba nong shnong jong ka district bakin ya trelang bar ki booth level officer da ka pendap jana yi ki kerteng ha ka enumeration form bat ban IT pan ya kini ki form shaki BLO khnang ban penrong ya ka kerteng ha ka draft electoral rule. Ki pulit jong ka anti narcotic task force kila budi nadu mestep hadu damit ya we ubriu ba kila suba ba ude nong hate drugs. Ha ka ni jing budin ha ka por knai bjim mit jong ka sngi ublei kila lab ba ule ha ka we ka ye ka bran mar prasha bat ka office jong ka PWD hamaran riting bat kila yo ya armut kinong hate drugs ki bala sha kem kide ki bala tip kerteng kum Brian Nongwar bat Govind Singh. Ka Jaintia National Council JNC Central Executive Committee but ka Jaintia Students Union Central Body ha ka jingalang ka balalong ha ka arpenyo tri JYLLIEW asa pun riu ringkat ka jinga shib bentalang chaki trajaka kinong ram uba reaching sun siang shai kinong shnong jong ka shnong right stong but ki we ki shnong ki ba ha po ka ilaka nong khli kila rai ban turpat ba sho office tri kam jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka khatsau tri unai tung araja pun riu. President ka Jaintia National Council uba Sambormi Lingdo haka arpenyo tri JYLLIEW asa pun riu ula bu jingkli yaw menteri ramba ka JYLLA Conrad kong ka sangma halor ka jingong ba ka Shri Cement Limited kala bu renti thik pathik yaki an jong ka sarkar ha ka jing krami kala pathai KHUBOR us ba Sambormi Lingdo ula kentho ru da ka baong hatu ka jingle bor yaki khndo yaki chaka jong kinong shnong ka ilaka nong khli ka donmo ka an ni ka bor ka ba ai jingbit yaki company ban yuroj bat ban kni bor ya ka chaka ka jongki MLA ka BJP ba ALHEG ha ka arpna tri JYLLIEW asa pun riu lo ong ba ka parti BJP bat ka sarkar JYLLA kala but din na ka sarkar pedeng ban pen urlong ya ka jing pentrekam ya ka inner line permit ha ka ni JYLLA Meghalaya ula ong ru ba ka jing pentrekam ya ka nugu ka an kamdei ban long ka ba perking tang shiliang Hendrei ka dei ban yada na ka jing shakta ki kam jungo kai PYRTHEI ha ka ni ka JYLLA uba ALHEG ula ongru ba ka jingpha menteri rang ba du kri Narendra Modi ya ki menteri sarkar Meghalaya kalong ringkat bat ki song penroi ban menta ka shong pat sa ka sarkar JYLLA kumno ban pentikina ba ya ki song jingaram bala yo pdiang an pentrekam ha karukom ka badai benta panya phashi KHUBOR na KYLLENG ki benta jong kari ka single bench jong ka ying bishar Calcutta High Court ha ka sien ka baar kala kentaj ya ka jingkerpa jong Abhishek Banerjee Ubade Secretary General jong ka Trinamool Congress baru MP ka Lok Sabha na ka benta ban instead ya ka jing bishar halor ka jing pan jing bin ban lit phasumar ya ki khmat jong shabari ka jing shlei ka bin kong ha ka JYLLA Assam ka lakta ya arpu ar hazar mut ki brio ha ki Hendriutli ki district hadien ka jing the jong ulap ba bajur ha ka ni ka JYLLA bat ha ka JYLLA Arunachal Pradesh la ong ki he sarkar ha ka sin kong Karkum ka jing a jingkhen jong ka Assam State Disaster Management Authority barok ki brio ki bashakta kilong arpu arhajar shispa arpu sangon hadhemaji Nalbari Dibrugarh Chirang Lakhimpur bat Kokrajhar hadien ki jingkan ar West Asia kila pin ki win ya ka yok ka kot jong ka PYRTHEI namar ka jingkiu dor jong ka umpnyang bergagas ka India kala shim ya ka sienjam ban yada ya ka hok jong ki pat ba hapo kari
Menturang ba ka Tamil Nadu usi Joseph Vijay ula pelong ya ka JYLLA ka peningkong bat ki district collector rengkat lang bat ki he officer pulit hagas ningkong nadu bola shimti ya ka kam khnang ban bishar benya halor ka senshar khadar ka sukasan bat ki mat benroi ki ba hakmat e hashwa banwanra ya ka mangtingka na ka bentau snem ana cha punriu ana cha punyo ka kenhun ajing ram kila yo ban pelaj em ya langut ki brio hadin ke jingkem ding ka electric meter panel jong ka we ka ying sa brio ha ka than ke chef puram hanong ba Delhi ha ka por min step jong ka skin kong ka jingkiu jong ka India ha ka rinsan jong ka PYRTHEI kamdei tang number ka jingkiu ha ka yo ka kot handrei ka dei ru number ka nam jong ka kumkari ka babu rinti ya ka jingkular jong ka ong ka tara New Yen ha Vietnam Times Anwar kisnar kai drugs kila syakem haki shipai ka Assam Rifles ki bai trelang berki pulit Assam. Nakamet jongki ki shipai berki pulit kila yo ban kurum yo drugs ba shongdor kumasan kelur tingka rengkat ka jingkhenra hak hapur ka JYLLA Assam bat Mizoram rai thu ki he sarkar hakas ni ble. Menteri Ketnat Kampo Ying jong ka sarkar pedeng Amit Shah ubadeiru MP jong ka Gandhinagar Lok Sabha constituency hagas ni ublei ula kawe lama ya ki saupotli ki bos electric ki bahap hapo ka scheme PME bus seva haka jingadan lang menteri rang ba ka JYLLA Gujarat Bhupendra Patel sembut menteri rang ba ka JYLLA bat kiwe ulat ka JYLLA Arunachal Pradesh retired Lieutenant General KT Parnayak hagas ni ublei ula kentu ya ki samla puli ban penne yakiriti ki dostur bat ka jinglong tenrai jongki wat la ki kloi ban pediang ya ki jingkala batmai ki bawan na KYLLENG ka PYRTHEI mentapanya phashi KHUBOR na KYLLENG kiri ka PYRTHEI ki shipai jong ka Pakistan sa shisin ki lahir thma lingba ki lingsun ha ki jaka sa jong ki riopat ba ha ka JYLLA pratika bat guna jong ka Afghanistan ha ka ni ka jingjar ki phongut ki riopat ba ki la yapan mensa kentup yaki kentai bat ki kena ong unong aktin jong ka Taliban JYLLA mujahid hakaskin kong ka South Korea hakaskin kong kala ong ba kadang don pleng ka jing penne ya ka jing trelang ka bachat bat ka United States ha ka bayade bat ki jing siat nam ding jong ka North Korea hadin balami ki jing kentho halo ka jing Islam jong ka ban penna ya ka jing siat nam ding bakhadu jong ka North Korea ka United States baka Iran kila menjur ban pentelun syakmat ya ki jinga kren ki batmu ban pensange no ya kathma Hendrei kini ki aliang mamla kemshim la ya menjur setia manu ban longkli halor kalanti ya jongki jahat kit mar hakaduriau ba Strait of Hormuz President ka Venezuela Jorge Rodríguez ulaong baka jingyap jongki brio haki artli ki jingkinyo jumai ki baklain bor ba kala ja Venezuela kala kenjo syaka 6000 saus pasan pongon Defense Secretary jong ka Philippines Gilberto Teodoro Jr. ula kentho ya ka China baka longkari ka ba Assam hadin baka Beijing kala kentan ya ki jingdawa jong ka Manila ban kongu ya ka ra jong usnam araza khan riu ha ka bayade baka South China Sea ong ka KHUBOR ka India bat ka Seychelles hakasngi ublei kilaya soy ya ka jingate asoskolar ban penklan ya ka jingade ha ka khai ka pateng ka digital technology bat karep karyang hadien ka jingkren hapdeng menteri rang ba do kari India Narendra Modi badu president ka Seychelles Patrick Hermin ha ka jingne jingo ka balaisni jong Modi ya ka nikari President jong ka South Korea Lee Jae-myung ha ka singi ublei lobam smai ban penbet ya ka jingle jong kidong shong ka South Korea kibla sha brabor ha ka thma Korea House nem Shiaja kanai spa sanpo hadu shiaja kanai spa sanpulai lingba ka jinga kren bat ka jinga trelang kala ja ka jingkinyo jumai palan real point way magnitude haivati prefecture ka badan hakathan shate lammi ngi jongkari Japan haka step jongkasngi ublei ong tanat pet maryang jong gani kari kani ka jingkinyo jumai kala ja hakapor sanala atway mistem la pentim ka Japan Meteorological Agency Begitu kilong KHUBOR hakimat mentasi kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.